Ka kot kaba la ai kyrteng Swami Vivekananda and Shillong, ba la thoh da ka Malabika Bishrat, la pyllait mynta ka sngi. Haba ai jingkren hadien ka jingpyllait ïa ka kot, ka nongthoh ka la ong ba kane ka kot ka dei shaphang ka jaka kaba ha Bati Bazar Laban, ha kaba u Swami Vivekananda u la sah ha u bnai Ïaïong Jymmang 1901, na ka bynta 20 sngi hadien ka jingleit jngoh khatduh ïa ka East Bengal bad ka Assam. Ka la pynpaw ruh ïa ka jingbynñiaw ban ïohi ïa ka jingjot rathai jong ka jaka kaba u Swami Vivekananda u la sah. Kane ka jaka ka don hapoh ka jingpeit jong ka aiñ, bad la shna ruh ïa kawei ka jaka buh tiar kaba la heh ha katei ka jaka, la ong kane ka nongthoh. Years of statehood. Very unfortunately, this land is under litigation for many years, but I wish that High Court, Honorable High Court of Meghalaya, they also look after this matter and solve the litigation. They will hand over to state government, and with the help of and cooperation of Ramakrishna Mission and state government and all you, this land will be protected in the future as a heritage site after the memory of Swami Vivekananda. Ka ïing bishar ka jylla hynne ka sngi